ka kyrteng U Trai. Bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, ha ka jingim jong ngi bunsien ngi sheptieng, bunsien ngi rit mynsiem. Ki khun haba ym don ki kmie ki kpa ki rit mynsiem, haba ki kmie ki kpa ki leit sha jngai lane ki poi miet. Ka long ba ki khun ruh ki rit mynsiem lada u kpa um don, khamtam lada ka ïing ka leit sha jngai na ka shnong ka thaw, ki rit mynsiem. Tang shu la wan u kpa, ani ka jingsngewheh mynsiem. Nga kynmaw por ba dang rit, i pa jong ngi im ju kyrsiew ïing lada i wan por janmiet. I pa shu jyrhoh, nga kynmaw bha. Shu jyrhoh. I mei i la khie joit, la tip beit jingjyrhoh i pa. Ba la jyrhoh uwei pat u briew i nongklir. Tang shu jyrhoh i pa, ngi ki khun ngi ong, tait mei, i pa la wan. Bad i mei la leit plie ïing wut wut. Tang ka jingjyrhoh. Bad da sngew shngaiñ, nga kynmaw, wan wan i pa, da ïa khie wut wut namar la tip la ïoh jingbam. Ka long kumjuh na ka bynta jong ngi ruh. Haba ngi sdang ïa kane ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid, ka ktien ka jong U Blei mynne ka sngi ka ong, ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kan don ryngkat bad phi. Ani, kano ka jingsngewtynnat. Lada tang i pa, tang i pa i la lah ban ai jingshna ïa ki khun bad ka ïing ka sem, bad tang uwei u briew u la lah ban ai kata ka jingshngaiñ, kano lei lei haba U Blei U Kpa u don bad ngi. Kano lei lei haba U Blei U Khun u don bad ngi. Kano lei lei haba U Blei U Mynsiem ruh u don lang bad ngi. Wat la ka step ka long kaba slap, ka long kaba khriat shabar. Mynta kane ka por katba ngi ïa don hangne, ka bor jong U Blei ka don ryngkat bad ngi iwei pa iwei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi sngew shngaiñ ka mynsiem. Ngi sngewkmen ka dohnud namar ki lai person Blei ki don ryngkat bad ngi ha kane ka step. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para baieit, haba ma ngi ngi sngew shngaiñ ka mynsiem, ha kane ka por ngin phai kein sha U Blei ban pan map pat na u. Namar ka long briew ka wan briew jong ngi bunsien kum ki Khristan Katholik lane kum kiwei pat ki Khristan ruh, ngi tlot ka jingngeit jong ngi. Ha ka jaka ba ngin ngeit ha uta U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, ma ngi ngi duh jingngeit hateng hateng. Ngi leit sha u nongphakbeit phakhan phakñia. Ngi leit sha kiwei pat ki stad ki jhad ha kaba ma ki kin ïarap ïa ngi ha ki jingdonkam. Para Khristan, ba ngi kwah ïa phi iwei pa iwei, khapbrip ïa la ki jong ki khmat jong phi, pan map na U Blei ïa ki lait ki lait bad ki dam ki duna jong phi baroh, kiba phi la tlot ka jingngeit ha U Blei, kiba phim shym la don ïa kane ka jingngeit. Mynshuwa phi ngeit, hadien phi la tlot, mynta phi wan biang, phi wan ban pyrshang sa shisien pat. Te ha kane ka por phai kein ban pan map naduh ka dohnud. Lymda kumta U Blei u sngewsih. Lymda kumta U Blei un ym sngewtynnat ïa phi, naba shiphang phi phet, shiphang phi wan. Ha kane ka por pan map naduh ka dohnud, ko Trai, to isynei ïa nga. Nga la klet ïa me, nga la lyndet ïa me, nga la tlot palat ka jingngeit ha me, isynei ïa nga ko Jisu. Map noh ïa nga, ngan ym phet shuh na me lano lano ruh. Ai ba kane kan long ka sngi jong ka jingpynthymmai jong phi ïa la ka jong ka jingim. Shuwa ban rung hangne nga kynduh iwei i longkmie, dang wan ka sien ba nyngkong, Trai, nga wan ka sien ba nyngkong mynne ka sngi. Ai ba la ka long ka sngi kaba nyngkong kaba phi wan, pynban ma phi phin skhem kane ka jingngeit ha U Trai, ba U Trai u dei na dong sha dong na ka bynta jong phi. To ngin sangeh shiphang ban pan map, ngin sangeh shiphang ban pynskhem ïa la ka jong ka jingngeit ban aiti lynti sha U Trai. Ïa ngi, mynta da ka jingkmen ngin phai sha u, ngin rwai lang burom ïa U Blei sha jrong. Ong lang, ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Ïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Jisu. Nga ai nam ïa me ko Jisu. Nga ai khublei ïa me ko Jisu. Haleluya. Ka nam ka jong U Kpa. Ka nam ka jong U Khun. Ka nam ka jong U Mynsiem. Haleluya. Ka burom jong U Kpa. Ka burom jong U Khun. Ka burom jong U Mynsiem. Haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa me Jisu. Ïaroh ïa me Jisu. Me la wan sha ka pyrthei ban pynim ïa ngi, ban siewspah ïa ngi, ban pyllait ïa ngi na ki bor jong ka jingdum. Me dei U Blei ba shisha. Me dei U briew ba shisha. U Kpa na U Kpa. U Mynsiem na U Mynsiem. Me long U Blei. U Blei laiwei jong ka Trinity Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Jisu. Da ka dohnud jong ngi, da ka mynsiem jong ngi, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad da ka bor jong ngi. Jisu, ha me ngi aiti ïa la ka jong ka jingim. Mynta ka sngi, baroh shi sngi, ïalam ïa nga, ai bor ïa nga, ai. mynsiem ïa me, ban shakri ïa me, ryngkat bad ka ïing ka sem, ryngkat bad ki khun ki kti, ryngkat bad kiba ïeit ba thoiñ, kiban la wan ïalam mynta ka sngi. Don kiba shong ha ka kali, kim lah ban hiar ko Trai, namar ka jingpang jong ki. Hynrei ma nga u Kpa, hynrei ma nga ka kmie, bad kiba ha ïing ha sem, nga duwai na ka bynta jong ki. Don kiba don ha ïing, don kiba don ha hospital, don kiba don wat ha ICU. Hynrei ko Trai, wat ym ïehnoh ïa ki. Isynei ïa ki ba kin kut kin khiah, ba kin lah ban ïeng biang na ka jingthiah, ban shait ban khlaiñ, tang ban ïaroh ïa me. Me dei U Blei ba don bor, me dei U Trai jong ki trai, me dei U Syiem jong ki syiem. Me kynhied shi kyntien ka duriaw Galilea ka jai jai. Me tumok shi kyntien, u dieng dem bor u ïap tram. Ka ktien jong me ka long ka waitlam arliang syrti. Haba me Lyngdoh ban lang ban poi sha kane ka shnong, ka shnong Umnongrim. Kaba sngewsih ka long hapoh lynti, ki la tynrah bad ka kali kaba mut ban leit shapoh Sohra. Para kali ring. Kata kawei ka kali ka la pra ka khmut jong ka, phong phong la pra lut. Kita kiba shong ki la ïa mynsaw bun ngut bha na kata ka kali kaba mut leit sha Sohra. Ka kali kaba shong ki khynnah kiba wan pdiang communion mynsngi U Blei shapoh Umnongrim, khlem jia ei ei wei ruh. Khlem jia ei ei ki khynnah. Bad ki la ïa poi sha ka jingpdiang communion mynsngi U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad kawei pat ka kali la hap ban kit ïa ki shapoh hospital. Namar ki la pang jur, ki la mynsaw, ki la samok ka khlieh, ki la lait doh ki kti ki kjat bun bha. Kaba ki khynnah jong ngi khlem lei lei, wei ruh khlem lei, tang ba nga tynkoh ruh ym don. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta kaba dang wan shane shapoh ïing mane, ha ka jingslap ka jingtuid nga phong slipar. Ngam tip nga la slip kumno. Step hangtai, jrong bha, na jrong nga poi shapoh ngam tip. Ka Baibl jong nga ka la kylla lyndang lyndang pluk pluk ka la kylla lut. Ba phi ngi wan ban ïarap ban tam ïa kane ka Baibl. Ba phi ngi sha tong to ngam bun kam. Ba phi tam ïa kane. Nga poi shapoh. Shu pang tang ïa kti khyndiat nga ïoh ban bat ha ka kynroh. Nong ari. Kumno kane nga jrong nga poi ne poh. Ngam tip kumno kita ki steps ki tyllun kumno nga poi shapoh. Nga la dei ban pait ka khlieh. Nga la dei ban pait ka khlieh namar nga la thung baji shapoh ngam tip ban nga khlem lei lei. Shu pang tang ïa kti khyndiat ba nga la ïoh bat noh hapoh ka kynroh. Ka kot Baibl la hap shapoh ba la khlem lei lei. Da la poi hapoh ruh ka dang kyndit. Ngam lah ban mutdur kumno nga poi hapoh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Every step we take, man ka shisien jam kaba ngi kam, ka dei ka jingïalam lynti jong U Blei. Ka jingïalam lynti jong U Blei. Lada U Blei um pat mon ïa ngi ba ngin ïap, ba ngin mynsaw, ngin ym mynsaw lada lei lei. U Blei un ïada ïa ngi. Tang lada u la mon ba phin ïap da kato ka jingkyllon da phin sa ïap. Mynne mynne dang ïathuh ïa nga ba iwei i longkmie samla ba dang don khun saw ngut, i kha ïa i khun jong i ba i la ïap noh. Dei ka ïing kaba ngi ithuh bha hapoh Mawbri, la ïathuh ïa nga ba dang la ïap i kong Hun Timai. La ïap. I kmie dang shu khlad ar snem, ka kmen dang shu khlad shi snem, mynta khlad sa ita, ym don kynthei shuh re na ka ïing. La khlad mynne mynne. Te nga la ong ïa kito kiba ha ïing mynne, pdiang beit ka mon jong U Blei, namar lada U Blei u khlem pat mon, ki kynthei kim ju ïap re na ban kha khyllung. Ki kynthei kin ym ïap haba kha khyllung, namar ba U Blei u la buh kumta ïa ki kynthei ba ki dei ban long ki nongpun, ki nongseng, ki nongkha. Te nga ong namar ba ka la dei ka mon jong U Blei pat ba ïap da kato ka lynti, te ym don pat da kawei ka lad, te ngin pdiang ïa ka mon jong U Blei. Para Khristan ba ïeit, ka jingim jong ngi kum kiba ngeit, kawei pa kawei ka jingjia ka jingim jong ngi ka dei ka jingïalam lynti ka jong u ïa ngi. Haba u mon ïa ngi ba ngin nang shakri ïa u, ba ngin nang shait, ba ngin nang khlaiñ, un ai ïa ngi ka lad ba ngin ïoh ïa kata ka bor ban shakri ïa u. Un pyllait ïa ngi kiba bun ki jingma. Un pyllait ïa ngi kiba bun ki jingeh. Lada phi la pang haduh bym lah shuh ban mutdur ruh, phin sa koit beit. Phin sa koit beit. Phin ym pang re da lei lei ruh. Por nga dang don hapoh Mawbri, kawei ka longkmie ka la sah hapoh Woodland Hospital la slem ha ki bnai, ki bnai, ki bnai, ki ong ban mih noh kim pyllait shuh ïa ka. Ha ka duk, ha ka jynjar, kam don pisa, Woodland phi tip ka rem ruh. Te nangta pat la mut ban mih kim shah, ki ong em sah shuh. I Phadar Sherman ruh i la don shapoh kiba kwah na ka bynta ka sakramen jingkylla kaba mut, phi lah ban leit, Phadar Sherman Kongche. Te kumta, haba kim shah ki la wan sha nga, Phadar, ngi te ngim lah siew shuh re ka bill. Ka la rem palat, ngim lah shuh ban siew ka bill, sngewbha ïa pynïakren lem lane leit thoh shithi, pynthoh shithi lem. Te kumta, dang ngi la leit ban ïakren, te ki la pyllait, tang ba ki pyllait da ka jingsngewthiaw. Peit, phin hap buh kane ka pat man la ka sngi na ka bynta jong ngi. Dang ngi la peit, kane ka kpoh jong ngi la buit naduh napoh ba sdang ka chest haduh trai ba heh bha. Bad la long kumba sniang kumto, la kylla lyndang. Khlem suk, shu am, shu hep. Khlem suk. Nangta pat ynda dih um ruh ka mih noh, ynda bam ei ruh ka mih noh, hata hapoh kpoh hi, bad ki la buh da u pat ba heh bha. Rah ïa i sha ïing kumta da ka jingmut ba in sa ïap noh. Shi taïew ruh khlem pat ïap. Kiba ha ïing ki wan khot biang, Phadar, i kwah sakramen, ban ai sakramen. La ïa ai sakramen pat ym long namar ka briew kaba ïahap kurim. Ym long ai sakramen. Shu ai jingpynsleh. Da la ai jingpynsleh, te peit kata ka longkmie, isynei. Kane shu ud, kane shu pang. Kiba ha ïing ka jingduk ka jingthngan. Te ka leh kumno, ka kylli tang ka nongpang. Te phi kwah ban leh kumno, kaei kaba phi kwah? Phadar, nga kwah leit biang sha hospital. Nga kwah leit biang shapoh hospital. Te ngim lah shuh re kumno ban pyrkhat. Kiba ha ïing kiba duk. Phadar, kano hi u lah ban ïarap na parish. Parish kam lah hi re ban shu ïarap ïa kawei ka briew na dong sha dong. Lai pyrkhat pyrkhat, te ngam don seh pyrkhat tap shuwa. Te la hadien hadien te ryngkat bad kine ki seng longkmie, te ngi ong to ngin ïarap lang ïa ka. Seng longkmie ki la shim ka jingkitkhlieh, ba ki long ngin sa pyrshang ban wad lad wad lynti shawei shawei ruh, ba ngin sa ïa leit buh biang ïa i. Te ki rah biang, leit buh biang. Tang ban bat ruh ym long. Shuwa da dih ïa dih ka jingud jong ka la sngew kumba kan ïap noh hi. Bad kata ka kpoh shyrhew kumne, khlem suk. Ym lah shuh re ban mutdur, ban ong ba ka briew ka dang im. Te hynrei ka la leit rah biang sa shisien ha kawei pat ka hospital, nga klet ka dei to. Nga la rah ïa ka, kata ka briew nga ong ïa phi ka la koit. Ka la koit. Man ba bam, man ba mih. Man ba dih um, man ba mih. Na kata ka kpoh jong ka, hynrei kumno ka koit, ym lah shuh ban mutdur. Da la dap shisnem, kane ka briew ka la leh style, ka la khap bok, Kane ka briew ka la lieh, kane ka briew ka la long da kumwei pat. Da kumwei pat. Bad ka la ïeit shisha ïa U Blei, ka la shakri ïa U Blei shisnem. Ka la shakri ïa U Blei shisnem. Hadien kawei ka por pat nang la leit kyrkhu ïing, kata ka briew ka sngi Sunday ka die dukan. Ha ka sngi Sunday ka die dukan. Ngam banse ban sneng ïa kane ka long kane nga ong kong. Phi kynmaw kumno ka kpoh jong phi? Phi kynmaw kumno U Blei u ïeit ïa phi? Phi kynmaw kumno ki longkmie ki ïeit ïa phi? Phi kynmaw kumno u Phadar u ïeit ïa phi? Phi kynmaw kumno ki bahaïing ki ïeit ïa phi? Kane kaba phin leh pat na ka bynta U Blei. Sngi U Blei ba phin shong dukan. Sngi U Blei ba phin kamai. Phadar leh kumno? Mano ban bsa ïa ki khun? Nga ong U Blei un sa bsa. Ïa phi la bsa U Blei em, phi la long briew, phi la im biang, te ki khun jong phi ruh sa bsa U Blei. Para Khristan, teng teng ma ngi ngi long ram nimok ïa ka jingïeit jong U Blei. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin phai sha u. Ma ngi pat teng teng da ngi la ïoh, ngi la klet noh ïa U Blei. Ha ka jingim jong ngi ym dei tang kane ka briew kaba klet ïa U Blei, nga la U Blei u la kyrkhu. Nga tharai wat ma phi ma nga ruh la kyrkhu U Blei, nga la klet. Ngim kynmaw shuh ïa ka jingïeit jong U Blei. Ngi klet, ngi phai lyndet. Don bun ki briew ba ki la ïoh ïa ka jingai ei jong U Blei. Tang ban wan ai khublei, khublei shibun ko Trai. Tang ban wan ai sakhi, khublei shibun ko Trai ba me la kyrkhu ïa nga ruh, ki lehraiñ. Ki lehraiñ. Phi ju ïohi hangne ki wan hadien 5 snem, 6 snem, ki pan khun da khun la jan samla ki wan ai sakhi. Kato ka dei ka dak ba ma ngi la klet noh ïa U Blei. U Blei u ïeit ïa ngi, ngi pat ngim kynmaw ïa ka jingïeit ka jong u. Para Khristan ba ïeit, kane ka step nga kwah ban ong ïa phi, U Blei um ju ïehnoh ïa ngi. Kynmaw u ïeit ïa ngi, u ïarap ïa ngi, tang dei ma ngi kiba klet ïa u. Ha kane ka por ngin phai sha u sa shisien pat, ba ngin tyrwa ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Khapbrip ki khmat jong phi baroh ha kane ka step, ba ngin tyrwa ïa ki jingthmu jong phi baroh. Mei Slandi Mary Kharnayor, iba la khlad noh, ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Nga duwai na ka bynta i Kong Mary Hunlang, iba la khlad noh, ba U Trai un ai ïa i ka jingjahthait bymjukut. Na ka bynta ka mynsiem jong i Bah Larry Langwa, i ban sa tep mynta ka sngi ha shibit hi, ba U Trai un ai ïa i ka jingjahthait bymjukut bad ka jingtngen ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti baroh. Ngi tyrwa sha U Trai ïa ka bynta ki mynsiem baroh kiba la khlad noh, i Kber Kurbah, i Sumsun, i Omlin Kharkrang, Benedict Surong, Benedict Surong, i ban sa tep lashai, i Fullness Nongkhlaw, bad i Miss Cora Umdor. Ba U Blei un ai ïa ki ka jingjahthait bymjukut. Bad ngi tyrwa ruh na ka bynta i Anisha Swer, Anisha Swer, iba rakhe ka sngi kha ka jong i. Ba U Blei un sa ai ïa i ka jingkoit jingkhiah, ka jingisynei jong u, kan hiar ka dor jong i. Ba ngi duwai ruh na ka bynta ka sngi kha jong i Banshai Kupar. To U Blei un ai ïa i ka jingsuk ka jingkmen bad ka jingkyrkhu kyrhai ka jong u. Ngi tyrwa ïa ki jingthmu jong ngi sha U Trai ha kane ka step. Na ka bynta baroh kiba don ha une u shah ha kane ka sngi, ba ka jingisynei jong U Trai Jisu, nga tyrwa sha me ha kane ka step. Na ka bynta ki khun mynsiem kiba pang khlieh, kiba pang shkor, kiba pang khmat, kiba pang ryndang, kiba pang tyrpeng, kiba pang syngkai, kiba pang skhet, kiba pang tonsil, kiba pang klong snam, kiba pang shadem, kiba pang shini, kiba pang ulcer, kiba tyrsaiñ ki kti ki kjat, kiba shu kieng ba ïong na ka daw jong ka BP, kiba pang stem, kiba pang cancer, ko Trai Jisu kyrkhu, kiba pang BP, kiba pang thyroid, kiba suk jyndong, kiba pang kpoh, kiba don maw ha u ksan, kiba don maw ha u kyllai, kiba kwah ban lait na ka kiad, kiba kwah ban lait na ka ram, kiba pang sinus, kiba mih sem parbret, kiba pang TB, kiba pang stroke, ki bym lah ban ïaid. Jisu, isynei kiba don hapoh kali, ki aiti lade ha me mynta jar jar, katba ngi dang duwai, to leit ban ktah ïa ki da ka jingisynei ka jong me. Don kiba kwah ban ïoh khun, don kiba kwah ban ïoh ïa ka kam ka jam kaba biang na ka bynta ban bsa ïa ka kamai, ban bsa ïa ka ïing ka sem. Don kiba don ka jingpang ha ka pla khun. Ko Trai Jisu, to kyrkhu ïa kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut, kiba mih ñiang thole, kiba jyrhoh sahiaw, bad don ruh kiba pang ïap shiliang. Kyrkhu ïa kiba pang liver, kiba pang mat, kiba dap uer, kiba hap shñiuh, bad kiba duna snam. Kyrkhu ïa kiba mih nam sawmut, kiba pang tlot, kiba kwah ban pass bha, kiba kwah ban long ki khynnah tipsngi, kiba klet bieit, ba kin lah ban retain ïa ka memory jong ki. Kyrkhu ïa kiba kwah ban biang ka kam ka jam, ki khun kiba leit ban khreh ban pule ban long lyngdoh bad riewniam, pynneh ïa ki khamtam ha kane ka sngi. Don bun bha kiba leit sha ki seng bapher bapher hadien ki result exam jong ki. Jisu, isynei kine ki khun samla jong me, ba ka balang jong me kan nang roi ïa kane ka sla pyrthei. Kyrkhu ïa kito ki bym lah ban ïaid, kyrkhu ïa kiba don ki jingpang kynthei, kyrkhu ïa kito kiba la dei ka por ka sngi ban kha la ki khun ki kti, ïarap ïa ki ba kin lah ban kha suk kha saiñ. Kyrkhu ïa kiba buh ïa ki jingthmu ban ïoh ïa ki jingkoit kaba pura, kiba buh ïa ki jingthmu kiba kyrpang, kiba kwah ban ïoh ïa ki jong ki life partner, ïa ki jingim jong ki, to isynei ïa ki ko Trai Jisu. Kyrkhu ïa kiba don cyst, kyrkhu ïa kiba pang HIV, kyrkhu ïa kiba duna snam, kyrkhu ïa kiba kwah ba ka jingsuk kan synshar ka ïing ka sem ka jong ki. Ko Trai Jisu, kane ka step nga tyrwa ruh sha me ïa baroh kiba pang ring, ïa baroh kiba shah khap thlen, baroh kiba sheptieng ban shong marwei, baroh kiba ïohsngew ïa ki jingkhih ki jingpah, baroh kiba ïohi rngai, kiba pang taro, bad don ruh bun kiba pang ksuid, ko mynshem taïew. Trai Jisu, ïa ki bor jong ki jingdum baroh, weng bad kyndat noh ma me. Wat shah ba ka bor jong ki jingdum kan jop ïa ngi. Me dei U Blei uba khraw, me dei U Blei uba don bor. Teh lakam ïa kine ki bor jingdum baroh. Ka snam bad ka um kaba tuid ïa ka krung jong me, tawiar ïa kine kiba don kum ïa kine ki jingpang. Ki jingmong jong me ko Jisu, kin ai jingkhlaiñ ïa kine kiba don ïa kine ki jingpang. Teh kynjri khat ba kine kiba don ki bor bymman kin ym lah ban pynjot ban pynsniew ïa kiwei. Kin ym lah ban hiar rai ïa kiwei pat. Kum la don uto ba byrngem na katei kawei ka taïew, ba ngan sa rung ha ki kmie ki kpa, ngan sa rung ha ki hynmen ki para, ngan sa pynlong wir lut ïa ka ïing ka sem. Me u bymman, mem don hok. Me u bymman, mem don jaka. Ym dei re ma me ba thaw ïa ki. Shi drop ka snam me khlem ïap na ka bynta jong ki. Me khlem jaw na ka bynta jong ki. Mem don hok ban rung. Jisu ba ïai rung ha ka Eukharist bakhuid. U Jisu ba rung ha ka sakramen jong ka baptisma, ha ka sakramen ba nyngkong, bad u la rung ha ka sakramen jong ka jingpynskhem, u don ka hok ban siewspah ïa ki. Jisu ba ïai siewspah ma me ïa ngi baroh. Wat la ngi long ki Khristan kiba tlot, wat la ngi la phai lyndet na me, wat la ngi la leh haram limok bad ngim ïeit shuh ïa me, ngi la leit kylleng sawdong ka pyrthei ban ïoh ïa ka jingkoit. Jisu, isynei biang ïa kito baroh kiba don hangne mynta ka sngi. Pyllait ïa ki na ka bor jong ki jingdum baroh. Jisu, weng kyndat ma me kano kano ka bor jong u bymman La ka dei kaba rit ne kaba heh ruh, ha ka kyrteng kaba don bor jong me nga hukum ïa kine ki bor jingduh. Ka kyrteng kaba don bor tam jong me Jisu kan deh, kan jri khap ïa ki baroh. Men kyrtem ïa ki bad men kynjat ïa ki sha mynkoi jong, sha ka ding bymjulip jong ka dujok. Jisu, pynlait lut ïa ki khun jong me baroh kiba don hangne mynta ka step. Bad kiba don ha ïing, kiba ngi wan duwai, ngi wan tyrwa sha me, isynei ïa ki ruh baroh ko Trai. Ka burom ha u Kpa, bad ha u Khun, bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ka novena kaba khatduh jong ki 128 ngut kiba don ha u Mei u Shang mynta ka sngi. Ko Trai Jisu, nga duwai na ka bynta kine ki 128 ngut. Bun na ki jingthmu jong ki ki dei ki juh. Na kata ka daw ki don khyndiat ki jingthmu kiba nga pynsngew sha me ha kane ka por. Don bun kiba kwah ban lait na ka ram. Don kiba mih sem par bret, bun bha kiba kwah ban ïoh ïa ka kam ka jam. Isynei ïa kine ki khun samla, lane wat ki kmie ki kpa Kynrad, kiba kin ïoh ïa kaba ma ki ki pan na me. Kyrkhu ïa kito kiba kwah ba dom riam, ba kin long kiba jai jai. Kyrkhu ïa kiba bun ki khun samla kynthei bad shynrang, ba dei la ka sngi la ka por ban shongkha shongman. Kyrkhu ïa ki ba kin ïoh la ki jong ki lai partner. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba don ïa ka blood cancer. Kyrkhu ïa kiba bun ba kin lait na ka kiad. Bun ngut bha kiba shah teh ha ka bor jong ka kiad. Ai ba ma ki kin lah ban lait biang. Nga duwai khamtam na ka bynta u khun samla uba la long alcoholic bad uba don hapdeng ka jingteh jong kane ka kiad kaba la shyrkhei na ka bynta jong u. Ba un lait luid noh shisien. Ka kmie ka la ong ba u la kham bha bad u la kham ïoh bor. Jisu ba ïeit, ai ba une u khun jong ngi un ïoh shisha ïa ka bor jong ka jingisynei jong ngi. Kyrkhu ïa ki bym lah ban kren namar ba ki la ïoh stroke. Ai ba kin lah ban kren biang sa shisien na ka jingisynei jong ngi. Kyrkhu ïa kiba buh ki jingthmu kiba kyrpang. Bad kyrkhu ïa kiba don maw ha u khlai. Kyrkhu ïa kiba pang ring. Kyrkhu ïa kiba pang ksuid. Kyrkhu ïa kito kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut ban ïeh noh ïa ka rukom im kaba rim bad ban sdang pat ïa ka rukom im kaba thymmai. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba kwah ban long lyngdoh bad riewniam. Bad don bun bha kiba kwah ïa ka jingeh rngiew bad bun bha kiba kwah ban ïoh noh ïa ka jingkoit kaba pura. Ko Trai Jisu, kyrkhu ïa kine baroh 128 ngut mynta ka step, mynta ka sngi. Ba mynta ka sngi kin leit phai sha ïing, kiba shait kiba khlaiñ, kiba koit kiba khiah, ki khun kiba don ha ïing bad kiba ïeit ba don kiba ngi wan ban duwai man la ka taïew na ka bynta jong ki. Ma ki ruh kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong ngi. Ko Trai Jisu, to kyrkhu ïa ki. Ko Trai Jisu, to pyndap ïa ki da ka jingkyrkhu bad ka jingaiei ka jong ngi. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba Jisu, da ka kti kaba sah ka jong me. Nga plie ïa ka kti jong nga, ba ka kti jong me kan theh ha ka bor jong nga ïa ki umjer jong ka jingkyrkhu mynta ka sngi. Ba ngan ïoh mad ïa ka jingaiei ka jong me. Trai Jisu, siewspah ïa nga na khlieh kjat. Pyndap ïa nga da ka jingkyrkhu, da ka jingaiei ka jong me. Jisu, i marwei. Isynei, kyrkhu, pyndap, ai bor, ai jingkoit ïa nga mynta ka sngi, ka jinglong Blei jong me. jong u Khun jong me, ïa kaba la pynmong da ki pop jong ngi, me la mon na ka jingisynei ban ai ha ngi ïa ki spah bym lah jol jong ka jingïeit jong me. To ai ngi kyrpad ba da kaba ngi ai ha u ïa ka nguh ka dem bariewblei jong ka jingïeit jong ngi, ngin lah ruh ban tyrwa ïa ka jingpynbiang kaba dei hok. Da u Trai jong ngi u Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ha kito ki sngi, u Elijah u la leit noh na u lum Horeb, bad u la lap ïa u Elisha, u khun u Saphat. Bad u Ai u Mynsiem jong nga, kyrteng u Trai. To sngewnguh bad u Mynsiem jong nga, jingma u Trai. U map ki pop jong nga, jingpang baroh u ju pynkoit pynkiang. Ai ka jingïap ïa pha, u pynlait ngi. Wan kyrkhu Trai ai u Mynsiem jong nga. Kyrteng u Trai. To sngewnguh bad u Mynsiem jong nga. Jingma u Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ki la leit sha shiliang ka duriaw, bad ki la poi sha Gennesaret. Ki paidbah ki la ithuh shisyndon ïa u Jisu. Kumta ki la phah wanrah sha u Jisu ïa kiba pang na kylleng sawdong kata ka thaiñ. Ki la kyrpad ïa u ban shah ba kin ktah la kumno kumno ïa ka rmiang jaiñkup jong u. Bad kat kiba la ktah ki la ïoh jingkoit. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki kyntien jong ka Gospel ki ksai da ki pop jong ngi baroh. Sa kawei pat ka sngi, ha kaba ma ngi ngi ïoh ïa kane ka lad ban wan ban pynpaw ïa la ka jong ka jingngeit, ban phai sha U Blei, bad ban pan na u ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingaiei. Ka bor jong U Blei ka ïai don man la ka sngi, bad ngi iwei pa iwei lyngba ka Balang Bakhuid jong u. Mynshem taïew ka la don ka jingïaid pilgrim shapoh ka ïingmane jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu ha Sacred Heart College. Bad kane ka sngi U Blei kaba lashai pat kan sa don sa kawei ka jingïaid pilgrim sha ka ïingmane jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu sha ka shrine hapoh Nongmynsong. Bad sha kiba bun ki parish kiba don ïa ki ïingmane ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, kin sa don kine ki jingïaid pilgrim lashai ka sngi. Ha kaba man la ki parish ki don ïa kine ki ïingmane, bad man la u snem ki para bangeit ki leit sha kane ka jingleh riewblei kaba kyrpang ïa kata ka jingkit kaba khraw ka jong U Blei ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Ka jingkit jong U Blei ka don ha ka pyrthei. Ka jingkit ka jong U Blei ka don ha ngi iwei pa iwei, ha ki rukom bapher bapher bad ha ki rukom baphylla. Ka jingkit jong U Blei ïa ngi ki briew ka paw ha ka jinglong briew jong U Jisu hi. Ha ka por jong ka Jutang kaba rim, U Blei u wan ban kren da lade, ban pynpaw ba u ïeit ïa ki briew, da kaba u kren ha u Abraham, da kaba u kren ha u Moses, da kaba u kren ha ki prophet, ha ki nongïathuhlypa, bad ha ki briew kiba ma u u dap da ka jingïeit kum ha u Noah. Bad kumta kine ki briew pat ki ïathuh lem ïa kiwei ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei. Ha kaba ma ki ki long ki nongïasaid lem ha ka pyrthei kum u Lot, uba la ïakren bad U Blei la don tang 10 ngut hato men pynjot ïa ka pyrthei. Ha kaba U Blei u la ong em, ngan ym pynjot. Bad kumta ka la leit kata ka bargain hapdeng u Lot bad U Blei, ba la shem ba tang uwei ruh ym don, lait tang u Lot hi marwei bad ki khun ki kti bad ka ïing ka sem ka jong u. Bad wat ka lok jong u Lot ruh ka la kylla mawngluh noh ha shiteng lynti. Naba ka la phai biang da kaba ka babe ïa ka spah ka hajar ïa ka ïing ka sem jong ka, bad kumta ka la kylla mawngluh noh. Ko hynmen ko para ba ïeit, ka jingïeit jong U Blei pat ha U Jisu la wan sha kane ka pyrthei, ka la paw lyngba U Jisu hi. Uba la shim ïa ka jinglong briew kum ka jong nga bad ka jong phi. Uba la don ïa ka dohnud briew kum ka jong nga bad ka jong phi. Bad kumta ka jingïeit Blei ka wan ha kata ka jingïeit jong U Jisu ïa ngi iwei pa iwei. Bad U Jisu baroh shi lynter, ka jingim jong u ha kane ka pyrthei u la pynpaw ba u dap tang da ka jingïeit suda. Kata ka dei ka jingïeit jong U Blei kaba ma nga bad ma phi ngin ym lah ban phet noh da kane ka jingïeit jong U Blei lano lano ruh. U Jisu phi la ïohi haba ka kynthei kaba klim la wanrah ïa ka ban lynthem maw noh. Jisu u dem sha madan, u thoh ha ka khyndew. Da u la dep thoh, u kylli ïa ki, uno uno u bym don pop, to kawang maw nyngkong ïa ka. Bad uwei hadien uwei pat ki la ïaphet noh. Don kiba ong ba U Jisu u la thoh ïa ka pop jong kito kiba ïeng sawdong hangto, u thoh hapoh ka madan ïa ka kyrteng jong ki. Bad kumta u thoh, i peit, ai Jisu u tip ïa ka pop jong nga, bad kumta u phet noh uwei. Jisu thoh sa uwei kyrteng. Peit, ai Jisu thoh kyrteng jong nga, phet noh. Bad kumta kita ki rangbah ki la ïaphet lut. Uwei hadien uwei ki la ïaphet. Haduh kaba khatduh haba la phet baroh, Jisu u peit shajrong, khmih ki khmat, u ïohi ba don tang ka kynthei marwei, kynthei ba klim. Shano baroh Baroh ki la leh, ong Jisu, kylli u Jisu. Baroh ki la ïaphet ko Kynrad. Jisu ong, ma nga ruh ngan ym pynrem ïa phi. Khie leit noh bad wat leh pop shuh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kata ka dei ka dohnud Blei kaba ma ngi ngin sa rakhe lashai ka sngi ïa ka jingïeit jong ka dohnud ba phuh tam Jisu. Kata ka dei ka jingïeit jong Jisu na ka bynta kata ka kynthei kaba la klim, kaba la dei ban kawang maw, lynthem maw ïa ka haduh ban da ïap. U Jisu u la pynkylla ïa ka dohnud maw jong kawei ka kynthei, ka Maria Magdalene, kaba la don haduh hynñiew ngut ki lok. Bad kam ju nud ban ïaleit tong um lang ha ka por mynstep bad ki para kynthei jong ka. Namar ba baroh baroh ki pynpeng ïa ka ba ka dei ka dakaid hapoh shnong. Kam ju nud ban leit lang bad ki para kynthei. Bad ka leit tang mynsngi haba ka sngi ka la shit bha, haba baroh ki don ha ïing, baroh ki shong ha ïing, ma ka pat ka leit tong um marwei marwei, namar ba kam ju kwah ba ki briew kin tip kin ithuh ïa ka. Pynban Jisu, haba ka la leit hangta marwei, u la tip ba kan sa wan hangta, bad u Jisu u pan um na ka, ai um lem ïa nga ba ngan dih. Na ka bynta jong u Jisu kam dei ka um kaba u kwah ban dih. Hynrei na ka bynta u Jisu ka dei ka mynsiem jong ka kaba ma u sliang. Bad ma ka ka ong, kumno ma me u Jiw me pan um sa na nga ka nong Samaria. Naba kim ju ïakren ki Jiw bad ki Samaria, ki isih iwei ïa iwei pat. Jisu u ong, lada phi tip kong ïa ka um kaba ngan sa ai ma nga, ba phin ym ban tong shuh na kane ka jaka lano lano ruh, te hangta phin sa pan na nga ruh. Ka kynthei, ka jinglong kynthei ba tlot jong ka, ka ong, Kynrad, ai sa ïa nga kum kata ka um. Ka khlem kylli ka um aïu, hynrei ka shu ong, ai sa ïa nga kum kata ka um, namar ngan ym donkam shuh ban wan tong. Namar ban leit tong um ruh ka thait. Ba ki briew baroh khoit kin sa ithuh ïa ka ba ka dei ka kynthei dakaid, ka nuti, te kumta ai noh ïa nga da kata ka um ba ngan ym wan tong shuh. Jisu ba kwah ban pynkylla ïa ka jingim jong ka da ka jingïeit, u ong, khie leit khot ïa u lok jong phi. Ka kynthei ka ong, ngam don lok, ka dang mut ban thok ïa u Jisu. Hynrei u Jisu ba dei U Blei u ithuh ïa ka. Bad u ong, nga tip ba phim don lok, ka dei shisha ba phim don lok. Namar ki lok hynñiew ngut ba phi don ruh ki dei ki lok jong kiwei. Phi shu kren, phi shu tuh, ym dei u lok jong phi, ym dei u lok hok jong phi uba U Blei u ai ïa phi, hynrei ki dei ki lok klim, ki lok tuh suda. Ka dei hok ba phi ong ba phim don lok. Ka kynthei ka plie ki jingmut jingpyrkhat, ka plie ki khmat, ka plie ki dohnud jong ka bad ka ong, ani une u dei u Messiah. Kam nud shuh ban kren, ka ïeit ïa u khiew jong ka, ka mareh bak sha shnong, ka klet ba ka dei kata ka nuti, ka klet ïa ka jinglehraiñ jong ka, bad ka leit khot baroh shi shnong, ale wan peit ïa u Messiah. Ale wan peit ïa u prophet, uba la ïathuh lut poi ïa ka jingim jong nga. Jingshisha, u Jisu u ïathuh tang ïa kata ka jingdon lok jong ka. Ba kam don lok la jong ka shu tuh jong kiwei. Hynrei ka pat ka la ïathuh sha shnong, u la ïathuh lut poi ïa ka jingim jong nga. Ale, ngin ïa leit peit. Bad haba ki la baroh shi shnong ki la wan ban peit ïa u Jisu, ma ki ki la kynduh ïa U Blei, bad ma u la pynpaw ïa ka jingïeit jong u, da kaba u la leh bha ïa baroh kiba pang kiba shitom. Haduh kaba khatduh khatwai kine ki briew ki ong, ngim ngeit namar jingong jong pha, hynrei ngi ngeit namar ba ngi la ïohi da lade ïa ki kam kiba ma u u leh. Kata ka dei ka jingïeit jong u Jisu na ka bynta jong ka pyrthei. Na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U sñiar u la kynnoh ar sien. Shuwa ba u sñiaw un sa kynnoh, ar sien, men sa len ïa nga lai sien, ong u Jisu ïa u Petrus. Bad u la len shisha ïa u Jisu. Hynrei haba u la len ïa u Jisu, u Jisu na ka jaka kaba u la shah sympat, u la peit ïa u Petrus, bad mar ïa peit ïa u Petrus, hangta u la jaw ummat, bad u la ïam bthang ba u la len ïa u Trai. Kata ka dei ka jingïeit jong U Blei na ka bynta jong ngi ki nongpop. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Bun ngut na pdeng jong ngi kiba don hangne, kiba u Jisu u la pynkylla kaba mut. Kiba u Jisu u la pynïakynduh ïa ngi da ka jingïeit ka jong u, da ka jinglong Blei ka jong u. U pynïaid kumno ïa ka lynti ba kynrum kynram jong ngi, ban ngim lah ban sngewthuh, bad u ïalam ïa ngi na ka pop sha ka hok. U ïalam ïa ngi na ka jingim barim sha ka jingim bathymmai. U ïalam ïa ngi na ka kynrum kynram sha ka jingjai jai ba kynjah mynsiem. Bad kane ka dei ka jingïeit jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ko hynmen ko para bangeit ha kane ka step, lada nga khot ïa phi iwei pa iwei ban ong, wat sa ai sakhi kumno U Blei u ktah ïa ka jingim ka jong phi. Ngam artatien ban sa don beit kiba kwah ban wan ban ai sakhi kumno U Blei u pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong u na ka bynta jong phi. Ha ka por ba phi la kular, ha ka por ba phi la don ha ka pop, ha ka por ba phi don ha ka jingeh, U Trai um shym la ïehnoh ïa phi. Ïa ki synran jong u kiba don ha ka duriaw Galilea, ha ka jingat phyllung kaba shyrkhei, ba ki la tieng sa ba kin ïap, sa ba kin kyllon, sa ba kin hap hapoh ka duriaw bah. Hangta u Jisu u la don ban ïarap ïa ki. U la hukum, jai jai ka duriaw bad ka jingat phyllung, bad hangta hangta hi ka duriaw ka la jai jai. Ïaroh ïa u Trai. U la don hangta ban ïarap ïa kita kiba duh jingkyrmen. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. U Trai Jisu u dang ïai don ryngkat bad ngi man la ka por. U don bad ngi ha ki dur ki dar jong ki paralok jong ngi. U don bad ngi ha ki dur jong ki nongleh bha jong ngi. U don bad ngi ha ki dur jong ki bahalor ki jong ngi. U isynei ïa ngi, u leh bha ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat. Ha ka jingpule ba nyngkong na ka sngi, kumno u Elijah u la leh bha ïa uta u Elisha. Haduh ba u Elisha u la pynïap noh baroh kita ki masi jong u ba ïa bam khana ki nongtrei, bad ïa lade pat u la leit ban bud ïa u Elijah. Kata ka dei ka jingïeit jong U Blei lyngba u Elijah ïa u Elisha, ba un kylla sa uwei pat u prophet, ba un kylla sa uwei pat u briew uban ïalap ïa ka khubor babha jong U Trai sha kiwei pat ki bynriew. Naba u Elijah u la dei ka por ban kiew noh sha bneng. La donkam ban jied sa da uwei pat ban wanrah ïa ka jingïeit jong U Blei ha kane ka pyrthei. Ko hynmen ko para bangeit, ma nga bad ma phi uwei pa uwei ngi donkam ban tip ba U Blei u ïeit ïa phi, ban tip ba U Blei u ïeit ïa ngi iwei pa iwei. Ka kynthei kaba la ïap, kaba don u lok ba 600, haba ma ka ka kwah ban tip katno u lok jong ka u ïeit ïa ka, ka kynthei ka la dei ban pule ïa ka will lane ka testament jong u lok jong ka, ban tip katno uta u lok u ïeit ïa ka bad ïa ki khun. Ban pule kata ka will, ha katno tylli ki jaka u buh, katno lak ka pisa u buh na ka bynta jong ka. Kan ym lah ban tip ïa kata ka jingïeit jong u lok lada ma ka kam pule ïa ka will ka jong u. Kumjuh ruh ma ngi, ko hynmen ko para ba ïeit, ba ngin tip ïa ka jingïeit ka jong U Blei na ka bynta jong ngi, ma ngi ruh da shisha ngi donkam ban tip ïa ka jinglong ka jong U Blei, ka will ka jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Da shisha, haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u wan tang ban leh ïa ka mon jong U Kpa uba ïeit ïa ka pyrthei, uba la thaw ïa ka pyrthei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, uba la buh ba ma ngi baroh ngin ïoh ïa ka jingsuk. Ha ka shithi jong u Paulus sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 7 ka ong, ha khmih, nga la wan ban leh ïa ka mon jong me ko Trai. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. U wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi iwei pa iwei, bad kata ka dei ka mon ka jong U Blei. U Blei u la phah ïa u jong u Khun U Jisu ban wan sha kane ka pyrthei tang ban pynim ïa ngi. U Master Bosworth u ong kumne, ka gospel baroh kawei ka pyni ha ngi ïa ka jingïeit jong U Jisu na ka bynta jong ngi. Ka gospel baroh kawei ka pyni ïa ka jingïeit jong U Jisu na ka bynta jong ngi. Ka Jutang Barim baroh kawei ka pyni ha ngi ïa ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Ka Jutang kaba Thymmai ka pyni ha ngi ïa ka jingïeit jong U Blei U Khun. Para Khristan ba ïeit, na ka bynta jong ngi ki Khristan, man kawei ka jingaiei kaba ma ngi ngi shem ha ka jingim, ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Ka dei ka jingaiei ka jong U Blei. Bad U Blei u ïeit ïa ngi, u kwah tang ban ïarap na ka bynta jong ngi. Ha ka gospel jong u Markus, ka lynnong 1, ka dkhot kaba 40, phin shem ïa uwei u briew ba pang ïang lyngkut. Bad u peit sha U Jisu, naba ym ju don mano mano ba shah ïa u ba pang ïang lyngkut ban tur shajak. Ban ktah lei lei ka long kaba ym lah ban mutdur, naba u ïang lyngkut dei jingpang uba ïabit. Bad nangta pat de, kiba pang ïang lyngkut ki dei ban don sha khlaw. Na jngai ki dei ban pyrta, bam khuid, bam khuid, khnang ba kito kiba khuid, kibym don khñiang, kin ym dei ban tur sha kine ki briew kiba don ïa uta u khñiang. Te une u briew uba don ïa une u ïang lyngkut, da ka sur kaba jam u la phai sha U Jisu. Gospel jong u Markus ka lynnong 1, ka dkhot kaba 42 u ong, ko Kynrad, lada me mon, me lah ban pynkhiah ïa nga. Lada me mon, me lah ban pynkhiah ïa nga. U Jisu pat u la leit shajan jong une u briew bad u ong, nga mon. Nga mon. U la ktah ïa uta u ïang lyngkut jong u bad u ong, to long ba la khuid, bad u la khuid noh. Pyrkhat ma phi, kata ka dei ka jingïeit jong U Blei. Ym don ba nud ban ktah ïa uba pang ïang lyngkut. Bad dei ban ïa pyrta na jngai ba kiba koit kim dei ban leit. Hynrei une u Khun jong U Blei pat u ong, nga mon bad to khuid noh. Nga mon bad to khuid noh. Bad u la khuid shisien. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit, ka jingïeit jong U Blei ka dang paw ha phi ruh iwei pa iwei. Ka jingïeit jong U Blei ka paw ha ngi ki spah ngut kiba don hangne mynta ka sngi. Ma ngi ruh ngi wan sha kane ka jingïeit ka jong U Blei. Lada lashai ka sngi phi ïaid pilgrim ban ong, nga leit namar ba nga ïeit ïa U Jisu. Nga ong ïa phi, mynta ka sngi ruh U Jisu u la ïeit shuwa ïa phi. Shuwa ba phin ïaid pilgrim lashai ka sngi, U Jisu mynta ka sngi ruh u la dep ïeit lypa ïa phi. Ngin shem ha ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14, kaba ong kumne: Lada don mano mano kiba pang hapdeng jong ki, to khot ïa ki rangbah bad ki tymmen ki san, ba kin buh ïa ki kti halor jong ki, kin pynsleh umphniang bad kin pynkoit ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Trai. Lada don mano mano ba pang hapdeng jong phi. Kaba mut, U Jisu um ïeit tang ïa uwei u briew. U Jisu um ïeit tang ïa kawei ka briew kiba hok lane kiba riewblei. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, lada don mano mano ba pang hapdeng jong phi. Baroh khoit, mano mano ba pang ruh, U Blei u mon, U Blei u kwah ban ïarap lut ïa ki. Kata ka dei ka dohnud jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ma ngi kiba don hangne bun hapdeng jong ngi ngi pang. Ma ngi kiba don hangne bun hapdeng jong ngi ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong U Blei. Bad nga ong ïa phi, kata ka dei ka jingïeit jong U Blei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ha ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 9, ka ong ha ngi ba haba kito ki briew kiba la shah buh ha u bseiñ, u Moses u la thaw ïa u seiñ rnong bad u la rah ïa u halor u dieng. Bad U Blei u la ong, lada mano mano kiba shah buh bseiñ kin phai sha une u seiñ rnong, kin sa ïoh jingkoit. U Blei u khlem ong ïa u Moses tang uwei, lane tang ar ngut, lane tang 10 ngut, lane tang ki riewheh jong kito ki nong Israel, lada ki peit sha une u seiñ rnong kin sa ïoh jingkoit. Hynrei U Blei u ong ïa u Moses, kat kiba shah buh bseiñ kin phai sha une u seiñ rnong bad kin ïoh jingkoit. Ki bym treh ban phai sa leh kumno, ki la ïap. Hynrei kito kiba treh ban phai sha uta u seiñ rnong ba la kyntiew halor u dieng, ki la ïoh ïa ka jingkoit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ma ngi iwei pa iwei kiba don hangne mynta ka sngi, ngi phai sha U Trai. Ma ngi iwei pa iwei mynta ka sngi ngi phai sha U Jisu ba la shah sdien halor ka diengphna hangne ka duwan. Jisu u la sdien halor ka diengphna ban pyllaitluid ïa ngi. Um dei shuh tang u seiñ rnong. U dei tang ka dur ka dar pharshi ban phai sha U Blei. Hynrei U Khun jong U Blei da lade u sdien halor ka diengphna bad kito kiba phai sha U Jisu ki ïoh ïa kane ka jingpynim. Ma ngi khlem artatien, ko khun mynsiem baieit iwei pa iwei, ma ngi ruh mynta ka sngi ngi wan sha U Blei. Na la ki shnong, na la ki thaw, na la ki jong ki ïing ki sem jong ngi, bad ngi wan sha U Jisu bad u ai ïa ngi ïa ka jingïeit ka jong u. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka shithi jong u Paulus sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 8 ka ong: U jong U Jisu mynhynnin bad mynta bad lashai. U jong U Jisu mynhynnin, mynta bad lashai. Da shisha une u jong U Jisu uba la leh ïa ki kam phylla mynhynnin, katba u dang don ryngkat bad kita ki briew 2000 snem tam mynshuwa, u dei u jong U Jisu mynta ruh hapdeng jong ngi, uba leh ïa ki kam phylla na ka bynta jong ngi. Ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 15 ka ong, baroh ki briew kiba la leit sha U Jisu ki la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Baroh ki briew kiba la leit sha U Jisu ki la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Bad ka Gospel mynta ka sngi ruh, ka Gospel ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 36, Gospel jong u Mathaios ka la ong, baroh kiba la ktah ïa ki rmiang jaiñkup jong u, Baroh ki la ïoh jingkoit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Para Khristan ma ngi, hato ma ngi pat kiba ïoh jingduwai mar ka sngi? Ma ngi pat kiba ïoh ban pdiang ïa U Jisu mar ka sngi? Ma ngi pat kiban ïoh la shibit ban sa ktah kti ïa ngi da ki nongduwai, kiban buh kti, kiban kyrkhu, kiban ai um kyrkhu ïa ngi, kiban pyndih um kyrkhu ïa ngi? Hato ma ngi pat ngin hun ba ka jingïeit ka jong U Blei ka wan sha ngi mar ka sngi? Lane ma ngi ngin nang artatien ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei? 2000 snem mynshuwa, ki briew ki ong, Jisu u shah ïa ngi tang ban ktah ïa ki rmiang jaiñ jong me. Ïa ki phylacteries jong U Jisu, tang ki rmiang jaiñ jong u shah ïa ngi ban wan ban ktah ïa me namar ngi tip ba me don ïa ka bor. Bad ka gospel ka la ong mynta ka sngi, baroh kiba la ktah ïa ki rmiang jaiñkup jong u ki la ïoh jingkoit. Ka bor ka don ha U Jisu. Para Khristan ma ngi, hato ma nga bad ma phi ngin nang artatien ïa kata ka bor kaba don ha U Jisu? U Jisu u dei ka bor. U Jisu u dei ka jingkhlaiñ. Bad ka bor jong U Jisu ka dei ban wan sha phi ko hynmen ko para ba ïeit. Phi kynmaw kumno kato ka kynthei kaba la pang mihsnam 12 snem? Ka la leit sha U Jisu, ka la kut jingmut ha lade bad ka ong, nga tang shu ïoh ban ktah thiah ïa ka jaiñ jong u ngan sa ïoh jingkoit. Ka la leit na shatei napdeng u paidbah uba bun. Ka la ktah ïa ki jaiñ jong U Jisu tok. Bad hangta shisha ka la ïoh jingkoit. Haba ka la ïoh ïa ka jingkoit, Jisu u phai sawdong, u ong, mano ba ktah ïa nga? Mano ba ktah ïa nga? Ki synran jong U Jisu ki ong, wa Kynrad, kat une u paidbah uba ïabud ïa me sawdong sawdong, kumno me ong mano ba ktah ïa nga? Aïu U Jisu u ong? Ka bor ka la mih na nga. Ka bor ka la mih na nga. Para Khristan ba ïeit, haba ma ngi ngi ktah ïa U Jisu, ka bor na U Jisu ka wan sha ngi. Ka bor na U Jisu ka wan sha ngi. Bad dei na kane ka daw ba U Jisu u ong, ka bor ka la mih na nga. Ka la mih na u ban ai jingkoit ïa kata ka kynthei. Ai ba mynta ka sngi ruh ka jingïeit jong U Jisu kan wan sha phi uwei pa uwei. Ka jingïeit jong U Jisu kan ïaid ha phi uwei pa uwei mynta ka sngi. Phi shong hangne kam pat biang. Para Khristan ba ïeit, phi donkam ban ïoh ïa kane ka bor jong U Jisu. Haei phin ïoh ïa kane ka bor jong U Jisu? Mynta hi kumne ha kane ka jingkñia bakhuid. Mynta hi kumne ha ka communion bakhuid kaba phin sa pdiang ïa U Jisu ha la ka jong ka mynsiem. Phin sa pdiang ïa u, phin sa paw ïa u, un sa rung ha ka dohnud jong phi, bad kata kan sa dei ka bor na ka bynta jong phi. Ka bor jong U Blei lyngba kane ka jingkñia bakhuid ka dei ban wan rung na phi, bad ma ma phi pat phin ïoh mad ïa kane ka jingai ei ba pynim ka jong u. Ma phi uwei pa uwei phi donkam ban trei ryngkat. Kumba kato ka kynthei ka la trei shitom ban ïaid suk ki jaiñ ban par ban ïoh bat tuh ïa ki jaiñ jong U Jisu, phi ruh phi dei ban par suk ki jaiñ, ban ïehnoh ïa ka pop, ban ïehnoh ïa kiei kiei kiba rim jong ka jingim jong phi, ban par suk ki jaiñ sha ka jingïeit ka jong U Trai, bad ba ma phi ruh phin dup ïoh ïa ka jingisynei ka jong u. Ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba ma ngi uwei pa uwei ngin pynthymmai ïa lade. Lashai ka sngi ha ki jong ki parish jong phi kiba don ïa ka jingïaid pilgrim, sa leit sha kane ka jingïaid pilgrim kaba pynkynmaw ïa phi katno U Blei u ïeit ïa phi. Ba ma phi ruh phin pynpaw ïa ka jingïeit jong phi na ka bynta jong u. Bad kynmaw tang kane kawei pat. Lada phi leit pilgrim lashai lane phim leit pilgrim ruh, kynmaw tang kane kawei ba U Jisu pat u ïeit ïa phi. Khamtam ïa phi kiba pang, khamtam ïa phi kiba ym lah ban ïaid, Khamtam ïa phi kiba duh jingkyrmen, U Jisu un siewspah kyrpang ïa phi naduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Aiti lade ha u, bad ma u un sa siewspah ïa phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. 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 Ko para, ko para shynrang bad kynthei, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai ban pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, ha ka bynta ka jingïaroh baroh kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit, to khmih, ko Trai, ngi kyrpad mynta ka sngi ïa ka jingïeit kaba ym lah shemphang jong ka dohnud U Khun ba ïeit jong me. Namar ba kat kaba ngi ter ruh, ka long ka jingai kaba me pdiang hun. bad kan long ka jingpynbiang na ka bynta ki pop jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynrem ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba na la sdien ïa u halor ka diengphna, u la aiti ïa lade na ka bynta jong ngi da ka jingïeit baphylla, bad u la plie ïa ka snam bad ka um na la ka krung ba la pynang, ka thymmei jong ki sakramen jong ka balang. Nangta da khring sha ka dohnud ba la plie jong U Nongpynim, baroh kin ïoh ban tong um da ka jingkmen na ki pung jong ka jingpynim. Bad kumta, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me katba khlem sangeh ngi pynbna. Ka waiñ kin sah u kpu bad ka waiñ, bad nangta pat de trance kan sa palat ban ïa u kpu bad ka waiñ, bad kata kan sa kylla long ka snam bad ka met jong U Khrist. Transubstantiation. Ka mut kaei kaba ngi ïohi kam dei shuh kaba ngi ïohi, hynrei ka dei kaba kham palat ban ïa kaba ngi ïohi. Trans ka mut kham palat ban ïa u substance jong u kpu, trans kham palat ban ïa ka substance jong ka waiñ. Kata kaba long trans, kaba palat, kaba ngim lah ban ïohi, ka la dei U Blei hi uba la buhrieh ïa lade ha ka dur u kpu bad ka waiñ. Kat kane ka jingmaïa kaba khraw phin sa shim bynta ha kane ka por, pynleit jingmut, phai sha ka duwan bad kyrpad ïa U Trai ba un kyrkhu ïa phi, un ktah ïa phi da kaba phi duwai ha la ka mynsiem: Ko Trai jong nga bad ko Blei jong nga, nga mane ïa me. Kyrpang ha kane ka por. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, To pynkhuid pynkyntang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kjah ïa u bad u la ai ïa la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me, ka la phreng satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ka jingïeit ryngkat u Pope Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Archbishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmepait, bad ïa baroh kiba la khlad noh ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh men ka step kiba rakhe ka sngi kham, bad khamtam ïa ki mynsiem ba la khlad noh kiban sa tep la shibit bad la shai, bad ïa baroh kiba la khlad ba men pdiang ïa ki ha ka hima jong ka jingsuk bad ka jingkmen, bad ba men ai ka jingtngen mynsiem ïa ki khun ki kti bad kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. Ïa baroh kiba pang kiba don ha baroh artylli kine ki shang, kiba ngi la tyrwa kane ka jingkñia bakhuid mynta ka step. Ko Trai, u la ngim shym la pule ki kyrteng ki jong ki, hynrei ma me me ïohi lut ïa ki jingkwah ki jingthrang bad ki jingangnud ki jong ngi. To ai keiñ ba da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Katba U Lyngdoh u dang tyrwa ïa u kpu bad ka waiñ sha ka khet kaba im ka jong U Trai, phi ruh phi lah ban tyrwa ïa ki jingpang, ki jingshitom, ki jingjynjar, ki jingkhuslai jong phi ha kane ka por jar jar ha ka jong ka dohnud jong phi. Na u lem bad u bad ha u, ka long ïa me U Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Amen. Baroh hikai ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai da ka ktien U Blei, ngi nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Jong ngi kyrpad ko Trai da ka jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsah ha ki sngi jong ngi. Nang bad ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Naba ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, Ka jingsut nga ïeh ha phi, ka jingsut jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ka jingngeit baskhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsut bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsut U Trai kan don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin pynpaw ka jingïeit iwei ïa iwei bad kaba ïanguh markylliang. Ka jingsuk bad phi. Ba Kmie Jisu Khrist, u Khun langbrot khlem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop jingïaseng jong ka pyrthei, suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, nga shong hok ba me wan ha ka ïing jong nga, hynrei shuwa ban ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa kñia hi. Ïa shong baroh. Rwai Communion ka nambar 209. Ko lynti bneng 209. Shano Trai, shano ngin leit, me me don ki ktien jingim. Shano Trai, shano ngin leit, me me don ki ktien. To ai ba kane ka sakramen jong ka jingïeit ko Trai kan pynrhem ïa ngi da ka ding jong ka jingïeit ba kyntang. Namar kaba shah khring barabor sha u Khun jong me, ngin nang ban ithuh ïa u kyrmen ki para jong ngi. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu Blei ba don bor kan ïar halor jong phi, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem.